Muntagasngi kalai tarik nai bakandai arjar puar lawan banno donation da iba baya makdo badai u candidate ka UDP Mahoti constituency ya ka tourist taxi association Mahoti Hamadan football snong umlatar kabahap hapo ka Mahoti constituency kaba lapanlong ya ka training kushing ha manla kasingi sajan na kabanta ki kena samla bat yakito ki badang don kamon banesim benta ha kane ka kushing nakaliang presiden uba tinus renja tourist taxi association Mahoti ula sokmen hadu kata-kata ya ka jingwan jong iba baya makdo bandonit ya ka tourist taxi association Mahoti dakitiar ya lekai ki badan kam na ka benta jongki nong yesim benta ha ka kushing kabala penyai da ka tourist taxi association Mahoti. Ngai kublai yepi ki members jong ka tourist association lembar kini ki Elias ki bidon ringkat lem akan ki janmit bat ngai kublai sikat dai akan ki janmit kabangim sem lapoi perkhat Andre nakaling jong iba bayam makdo ibadon mentah akan ki janmit ngai kublai sikat dai bay kloi bansim ya kata jingkit kli na ka benta kejungi kum ka tourist association bat ngala bandong hakari ka klimat ka bamenta ngi ngalaya ilenti la ka tu kan ibenai ya kali ka sinjam ka bamenta ka bangi na kalen jong ka terus association gidon dia kajing temu ban kentiu na benta ka dong ba ka than jongi sini Mahoti Henry sibun kajing ngimat sibun kajing ngitur habai dei kani kajing temu ka ba ngin kentiu ya kali ka sap ya kun samla nakani ka dong ka than jungi ki Henry ngimla ban kemda ai kublai ha kani ka si ka ban kaleng jungi ba maya makro ila kloi ban wan ban yasno ktilem ban ngi ka tourist association ban ngiru ngi kloi ban pai khmat chi ha kani ka janbit ka bamenta ngidap ka mensim ka ba sukmen ban yo ka dur khmat jungi kum uwe naki oleh singgila bandong bersaireng akan ke arah jarak pulai Andre ngilaya lenti kum ka tourist association lajan sistem duna Andre ngila pelut kat kibor gisor nakaliang jong ka tourist association ban sei ban penbit penbiang ya kitar gitar habede hagajuk bamenta tejar la kataru nang bun kibangi ngile kat kabangila ban pendap Andre ngikirmen scam hagari kesini ke bamenta kajingwan yu kejat jing ba bayah kan ika janmit kalau ka ika jingkerku na ka benta jungi kum ka tourist association idang la ban yalam lenti shu yengi sakmat seprang namar ngila banong ni sini ka dong ka than jungi ngidang sadin hadu kata-kata habe de hagalen joko spot ngila banong nyimpat poi se iru nyimpat dan benta hai iru hari ka tourist association ko yo kan ika baro ba don ki khna ki bodon kasap Henry bapli kim don kalat nganong pi khindiat lada pikwa pidon kemensim banle igini ki baro lada pimut banle praktis le kucing seselong pi upload lagi hajar man ba pilek Henry ka tourist association kadon kalat pi ka khot free kucing
EP we pai we te ka khat so ba EP ban isim banta lem ban ken tiu ya ka sap ka phong ka bagi kun samla na ka thong ka dai na ka dong ka than jongi ba pit pin I ta ka sap ba ma pi pidon te sa shisin biang hakani ka por nyai kublei biang sai shisin ya ikong ibadan lang kadika janmit ka bamanta kajing don lang jong pi ai men sim chu engi nang ni sakmat kumno bangin ya ban pentelun kani ka kam kajing don rangkat ka jong pi ka ai men sim chu engi we pe we ngila pan ong hakamahoti iria jongi sibun kita ki breu ki bangila pan ong kita ki ba kham hespa leni kita ki badan ki ba em ki ya lenti nakani ka dong ka thang ki jongi hari ngala ban ong nganut ban ong kani ka kentin baja iba baya iron kita kaman save kuban pai kmat singi kum ka terus association hari na kaliang jungi kum kino yalam man kapor man laki por ni don ka meeting ka bang ye kendu lang kum kino ki members ban ya thir ya tai na ka banta kani ka kam ka bangi pentelun hari don ki baong bana kaliang jungi nyelakut kilat kilenti kum no bangin pai bangin pentelun ya kani ka kam hari ublei basta ngala badong iba baya ila persang ban no senyang yangi ban penyo I ya kedur khamat ke jong I hakani kapor tingi kerman skam kajing snok ti ke jong I ban ngiru ngi snok ti bat I khnang mamaki hanus nam in poi sakathong khnang mamaki kidang la shu ban le sibun ki kam ki jam na kamenta jogi khna ki ban sakiu ha kam spot tine kaleng jonga kumuno yalam hakani kapor na ai kublei biasa sisin pi ki khna iwe paiwe ki bawan na jan ba jangai ban simenta tidak kaleng juga kumno yalam hakani kapor ngamla suban keren ani ngamla suban ai kata kajing yero hadu kata hani kapor ni kumno yalam ru ngimla banong bangi datip ya kajing wan yu kujat ba baya hakani ka janbet ki kena baro ki badon hang ni kimla bantip hamdon kita kajing penbena ba insawan iba baya handrei lolong kumuyu tong sanyi kumno yalam ti ngadap jing kemen hadu kata handrei kini baro kadi gamon ke bastat banajrong kena memeki kinla sisa ban poi ya ka ek bama I imut ya ka ek bama I thmu ba in poi sakathong kanang ba ka dong ka thaing jongi khamtam ha kam sport nganga yeng hangni kum we no yalam habe de jong ka Tourist Association Sport Club tenga kan tu kan pham khamtam ya iba nang ni sakmat idang ya lenti ya ka ne ka dong ka thaing jongi ban kan ti susu ya ka kam sport kanang ba kata ka Tourist Association nadu bang isdang hadu menta kadang ya telun nang ni sakmat ha gejing don rengkat bani trilang rengkat bat iba bayam makdo kublai sibun Mbak Renja belum dekat juga Tourist Association ini kita Kamru belum presiden juga Tourist Association ki wei giri orang bak ke bedon lang naga Tourist Association ki menakan ke sinong nang ni bagi ni sinong di Bamarjan kam tam pi ki student jong kene ka coaching camp ke Tourist Association kalau penlong hakani ka jaka mentala ka tu ka teng benai kalong ka ige jing kerku ya kani ka dong ka than ka jongi bagi don kum gine kum ka Tourist Association ka bi I jingai ka ba perkhat na ka menta ka bah ka miat jong pi hang ni ki ba layo I kani ka coaching ha ka football te na kalian ka jonga ngadap da ka jing kemen ka ba khrau bani don lang bat pi hoj ka dei ka surprise pengawan menta ka singi akhir bela pentip lupa nrai ngange scam ba kani ka jing kenduk ka jongi kan long ka jing kenduk ka benengkong bat kani ka coaching kam hang ni kan talenti begin perkhat begin pelanlang ber Tourist Association hakono kador begin le begin tew ka sports kam tami ka football nang ni kan tip bagi babon hak ni kita dong kita han jongi ki age bahai ka football nang kini ki bawan hang ni P1 ban practice hang ni da kan same ka jing age ka jong pi ka football ba pi kwa ban kan tew ka ta ka banta ka football kam dei sho hak ni singi ka jongi banta ka ban dei tang ban suile somba nrei ka dei kalat ai kam ai jam ka profession ka bangila ban kan tew ki khna ki jongi nang ni te nang scam bagi di ski ki ban wan mga peringkat bat kijing trilang bat ka Tourist Association nang ni na mahoti ngine trilang le sing ngila ban ra ki manager nang ki team ki ba na Shillong ki ba dei ka first division itu ki manager le sing pe ka sap ka jopi bat le sing pin yo e kalat ban lek pat sethe ban yo ban kente le dei ha ka takalaj ka bu blei ula ai ka sap e pi ba pin le kai ngikpilti ke jing trailang jong boro nang scam ba ini jing wan jong amta hypo di balengkot ngan long ke jing sedang nginang peteng ke jing trailang ke jongi
hagi bobon gi bentah te kum kadak kajing yesim bentah lang bat pi kani kopor ngawan ra gini kitiar kendiat ikon nang tagi bol bat wi kitiar kiba ngakwa ban ai subhai kani ka tim ka jong pi hene ka tourist association nang bukit pria gi kajin kalau gidon ru bahin ngin sanang itri lang te ngai kini gidon gini kitiar hang ni ngila ngin sa gila berpelengkam na kapita kani ka pusin ni te Blay kerku pi kum ke tourist association pinang la ban ai ke sakri hoi ka suku tourist association ni kanu ai kata kamai ke jongki na tourist rei begidan ko mensim de na kata kadau di organize ke ni kanu ai kiel seniang na ke jingi kamai ke jongki man kasngi man penlong ke ni ka kam kila kali ka jong haru nga terwai ke jingi trailang ini trailang nang ba inwan ra ai ka sap ka pong jongki ni kena ke jingi nang ni Bikinang kêu hakaliang ke football te tangi di kentit ke bekendial ngai ke play pi baro rakit boket riang bepin yo ai ke kabu kalat bepin nang kêu hakaliang ke football ba nang ni kinmi om tangi badiale atang har first division selong le si kindai girip ban represent ni ke state ke jengi na mekalaya ban agri india ai baro ko 20 kita tangi ni kentit ke bekendial play sport